President jangka United Democratic Party East Hills District uba Titus Starwell Khain habai keren bekinong thok kubur hanek sngi ka arpusan terik jemang arhajar arpulai ulong bakat kum kejing thok ka balai dau general secretary ha ka bai dei bar kejing pentrai kam ya roster system dei bar pentrai kam bet kat kum kapur bamentah ulong ru ba roster system bat reservation policy kadai kaju bat habai keren ya roster Don kamru bane keren ya reservation policy. Ulai turu ba kesorkar kelasnai ke komiti bat ya kanila menjur da barok kiseng sain pertai bat nakaleng ke United Democratic Party ru kelade benpa iki beri jongka kibar mikmat ha kani ke komiti bat halor ke reservation policy. Shushu ubat tita sulong ba ya kani kamat amdai tang kiseng riulum kibas ngaukia hanrei wat ki National Party ru kisengau kia nagalyang ke UDP kadang penkre ya gejingtho ban Aisyah Menteri Rangba. Concern they tang ki regional party ngakarai wat ki national party lu ki concern. Te ngi iba nakalyang ke sarkar kada ki step la gejing dei ba ka roster. Te habede ba ka reservation policy lu baru ki party ngi nakalyang ke UDP lu mulai pelong ki meeting minta ngi dan penkre lu gejingtho ban Aisyah. Te ngasno ba hakum kan ni ke por ke ka ba ngasngo kia kalong ba nginum de ya kedokti yanu yanu ngim de ban kedokti yanu kani kade ka isu ka ba kongsan ka bala san post nam la san post nam ngim pat review ya so ngaso ba kum ka jat ban ri pero ko ngi de ban tli lo kan bata la kalong da kanunu kalantiru ngom de tang ba ong ba ngini lek punta ndai ngaso ba ngidon la ka jong ka benta kum ki nom mikmat kum ki parti kum ki polska parti ngiso ba ngidon le na ka benta ki nom song para jat pendiri ya sisin bakal ada na ka manifesto kadai ka mat rekam ka bangi hab ban keren na ka pos dengan kermen ba hamman ki meeting ki bangi cu kenduru ong iti bangi cu keren ini but nginang ya peteng nginang ya keren yo i padu ba ada lu ong menen ba is hadin ke election ki kelat no e ka bagi kulat ko manifesto subha wat num refer yang ayan nu mangam kwa ban kentho nu ngamar ngidon hangi nakabanta bantre bat sakri kat bangila la ka jong ka bo la ka bangila ka jong ka bo ni don nakabanta ka bakraw ito ban tre na bata-bata ya ka dei ban ong ban ka wang ti ban ya kedokti nu ba khamla nu ba kham biang nu ba start nu ba pit nu ba slur nu ba ting et ni kwa ta ngi kwa ban ka dei ka bagi dei le na ka banta ka welfare jong pa cho ka state kum ka parti ner ngai nong jenas ka tri lai ka ju i ka stand ka long ba ya kajing dei ba ka roster kalong kajing pentrikam ka dei ban long henceforth jah kajing sungtu jong ka parti ka sungdai ban ya keren chwa ya ka roster na hab ya keren no ya ka reservation policy na pi ka roster ba ka reservation ka dei ka ju ka don link ikamot sisin mula ya keren ka roster mo hab keren lang ru ya ka reservation policy reservation nakalian ka parti ru ni don la ka jong ka benta abang ilairai bang ya kani ka bentar ngin ya keren baka sarkar ha kajing dei baka reservation policy pidan yu ban ong kum wei na kinong yalam ban nomor ba ha simet ite ngasno ba ban syukeno ya kita kinong yalam lu so dei ban ong ba kata ka reservation policy ka biang lut ru ngamla ban ong nomor ba barok kita kisnam kla pentrikam ya ka katum kata ka spirit jongka solution policy ke bala le tadi long shua dan dei ban kan mau patowe long ba constitutionally by a reservation policy they ban review every 10 years personally ngasukwa ban ai ka we ka suggestion ni ka sarkar ba kata kalong I can set up the commission ke belong independent ke bandon ki priu ki rau perkat ki champagne ki start bakin sa ai ka recommendation siya ka sarkar hari jing dei ban review ya ka reservation policy